Such a sin problem, eh? Now, I could play Sabat ni piwe. Ngadap lagi jing komen na kanega step bangila bani kanduk yang kumne wat la ga day lembang YouTube channel mereka ngait scam pilai snot rengkat bat ni kini kita yo pilai ai no shadin kat ba nilai money ni ki yeng kisam ki jong ni ngait scam ublay kanega snir undon rengkat bat ni kat bangia perlut por lembang ki jing duai lembang ki jing pule na katin ke jong ublay in york ki jing ku halarukom kanega sing ngait scam anda lakut kini gijing seng jongi Sabat Skul bat ke divine service na gijing seng itu kana kat bangia shongi ngi sem jongi ngin snowball blay la kren hangi way piway duai na kabenta jongi ene gasngi duai na kabenta jong piru kamu blay lumba men sem jongun kata igdono jongi the kublay sabaton sa hisin na priang sumha yapi jaganega program Sabat Skul jongi haganega step kadega Sabaton ke beningkong jong niu benai me baru blay untuk kuingi lembau niu benai baru ship nai kat bengi money let's say lar kadai hakane kerukong ru tu blay unlong ubadon buram hakane kesni banyak sedang no kanega Sabat Skul jong ni snobha ya shimi kat jingwai jong pi ban ngin yarwai ke number jingwai ke benriu ke number jingwai ke benriu ke jingwai ke bang one Kristan ban yarwai naga batamai bat naga kojinwai barim kojinwai Khasi bat kojinwai thamai bat barim Khasi ke number bandrio naga SDAH gitu barwai naga SDAH kadega number bishipo one Kristan ban yarwai hallelujah amen dong ni snot lang kat bang yarwai kadega jinwai ingin saya rock pendang buram ya kekerteng jong ublay rengkat bat ublay hallelujah amen kata galong ke jing duai ke jong a ke step ngait scam kan long ke jing duai jong piru ka bangin la bani shimban talang ha ke jing ero ka ba compare let's say andang ila boy hante ha beneng to shuba bangin ya pendam ki clear ke jing duai ni ya pai sha ke tu khot kan mau jong ke bangi la ban shem ni Sabat Skul jongi ke number ka dekat na ke city jong upol sigi Hebrew ke Lynnong ke basau bat ke dekat ke bakat a ki kentin ki bai jing mut shisha yangi dok kata habi adai baktin ke jong blay namar balaktin ublay ke long ke baim bat ke badon bor bat ke bakam nep banyak kano ke white lam arlian serti bat ke bapai hadu ke bapen klat ya ke jing im banyak ke mensim ya ke mat bat ya ki clench in ru bat ke ba bishar ya ke jingmut bat ya ki jing thmu ke donot ne ke dekat ke clench pan ke bor jong tin ke jong blay ban hagen nega sngi kat kum ke subject jong ke Sabat Skul jongi in siapet company halor ke nega dekat but halor kini ki kentin ke bangilai puli mentan to blain ke ku ya ke to ke jing puli ke bangilai puli ini pendam ki kle hagen jing duai shua bangin ya boy shakawai pat ke benta au blai pa jing ba beneng blai balong ukpa unong thau baru blai ba ba dap da ke jing ke bakan rei do kata na benta jungi way pi way try ke nega Sabaton ke bakoi ke bakantang jome ni wan shame ko try de ki dot note ki batingin ni wan shame ko try de ki ben sim ki balapat ki balapra and right try ke nega step ni wan bandem ban ngo hakmat ki jat jome ni ngait scam ba men shim yangi kum bangilam ba men yarap yangi ko try bangin wan kam hajan shame hikaya ngi ko try begin nang ban it yame hikaya ngi begin nang ban long kum mami try kat begin sedang kan ke Sabat Skul hagan ne sngi ni duai ba sim jom men don rengkat bat ni na duai ne bentagi berapa ngit ki bia snot lang lamba ke YouTube channel lagi long sam jom ki men ke kuya ki go try bangait scam wat la di ni jing persyang na glen jom balang ilong i berit rangait scam go try lamba kane ke rukom ila ban
don ke jing dai ke bajan rengkat bat ki prabangai me itho ko trai ke yeng ke baki ki shong ki sa me tep ya ke shong me tep ya ke jaka baki ki shong ki sa men ker khu ya ki ko trai da ti blai jong me men bo halo ki kle jong ki but men ai ru ya ke jing ker khu ke bakar pang lang ba man sim ma khoi ko trai the bok hangi yu man sim ma khoi ya ke ne ke si na bagi pan ki ne baro agar tengu jisu belum nong pen im nong siu spa o paralog but utau ba hajan tam jong i wei pi wei amen. Paralog having a step niya paino siya commission report na nagkakay for mission but having a sni niyo yagajing ito kana na karipolan sa jisi mention tayo nga ngait la pikan mau yagajing ito kana ka one na ripolan having a sni ka one na ripolan yagajing ito kana ka compare nagajing ito kana ba jia mention tayo kajing ito kana hang ni la tha do Andrew McChesney kuma people up yet o Andrew McChesney ulong coordinator ki mission report but Andrew McChesney la talk ni jing to kana habiade but Pastor Marius Mikowski Pastor Marius Mikowski ulong when ki pastor jing Sabat ripolen but hagaway ka por hadin kattu kat ni tayolan ni hadin kattu kat ni benai hadin bekiladep ban let ban selop hajil na patok rengkat bat kinong sa bendi la ni ki pasya set bendi aga patok la don ko ban nyomut na pedang gitu ginong shong aga to jail la ni to bendi la ni to patok bat ki la kwa ban bot yu Jesus Christ ka jingkel lipat kalong aga nogorukom kin pen baptis sigini ki brio o Pastor Marius dakaway ki jingmut ula perkhat bat hadin katto kat ni por ula rai balek se unya lam yaki siya kata duria Baltic lana siya Baltic Sea namar hanta kandon ka way naki camp meeting kapan long kumaas ngi ay but let's say kata kan long jaka ka biang man pen baptis yakini kinong siya set patok pikat kum ka an hari polen no breo lana ka no breo ki bala shong ha patok kumba arbenta na lai benta jong ka jing sha pen shitom jong ki bala ka jinglong jong ki galong ka babha ka an ka shat begitu ki warden ki ba apkmi ikato patok let's say ki laban pen lat yagini ki nong sha set patok teng bakin let chayeng mane bakin meet on parole kuma ong pareng de katba u Pastor Marius ula yo igani jing muncin perkat ula pen bed but hadin kata wala let ban kren yu warden jong ni jaka habadan kini ki hinyawut nong syaset bandi ki bla pedian banlong ki Kristan ne ki nong bot ki jong Jesus Christ ke jitu kana ga ong ba uni warden hadin bola ya snoi kita kentin na u Pastor Marius ula sya namar ba kadon kan ka an kadon kan kendon bakila ajing sya ban ai ki jing bit yakini ki ba syaset bandi bakin let mi na patok kaya ke belajar u Pastor Marius andau la yo gajing bit naga jail authorities ula led ban yasam bat ki para Seventh-day Adventist ki badon na Poland Japan mini jong ri Poland but hadin kata pan ula penbet kita ki brio bakin ya led kata sabaton na markin hapan mi menstep she's sneaking hapan ya lenti daga train bakin poi kata Baltic Sea la kata duria Baltic aga jaka ba kertengka Yaroslavik kecaka haka bakan long kata ka jingya seng camp meeting lana ka jingya seng penkim kumbangi don chani shri Khasi jan tian jongi tegay ka bajia haka sni belapen bed ki prabanget rengkat Pastor Marius kila let shaw gini ki brio na jail but kila shong haka rel but kila sedang let kata jingya lentisha Yaroslavik berkat bakila ya shong hagarel kila ya ruai jing ruai la don manon na pedeng ki prabanget ki blasay ka gitar bagla sedang ban ya ruai ki jing ruai Kristan but kini ki nong syaset bendi kila dap shisha du man simakoi kila dap dari jing kemen kat bakila yo akan ikalat kat bagi perkat lelai kata jing pen baptis jong kila pen kemen shisha ado kata ta mereka ega bajian da pedeng itu ki nyongot udon away udan away hedging sha uba kerteng ujurek
ngatrai keteng jorek but ne ulade hejing syaban banyak kendo bat kane kan hon shiteng lenti te hagda si kat bagi lai mi kat bagi lai wai kila dap dari jing kemen anda kila poi kata jaka bagi la snotho bagi ne kendo you ne jorek ki klam kendo you namaru klam wan syakata kajing ya lenti lanu klam wan rung syakarel Tikilay dap na jing do jing kermen ray wala kataru pas Marius rengkat bagi tagin rio kilay let syata sa Baltic Sea but andala poy yang kata jakai lepen baptis syaki dan lepen baptis syaki kilawan pai pat sya kapatok jongki ki nong up bendi lane ki jail guard ki badan hakato ke jail pakini ki inyomut ki syong yang kapamentahan rio ngut kila syim jing baptis ubay wala jano ngin siya poy syaki jing itu kana jong ni kini ki jail guard kinang tharai pa kini ki brusin ba kila yomi kinuan pai show rai ka ba perlan mo iki galong ba hadir ka jing penbaptis kini baro andre mot ki wan pai sya patok ban pendep ya kata ka jing sya pen shitom jongki ki don ha jing sya ki bla sya set patok nag benta ki jing bakla la ne nag benta ki jing snew ki ba ma ba kila ele ka jing im jongki rai wala kata ka jing mo jong berkajong pas Marius menta bat kalet shone drink lane utau way ni ginong sha set bendi ubaklam wan pai lane ubaklam wan syakta ka Baltic Sea kaya ka bacia anda hadin katu kat Nepal une urang ba ubanyo ula khot yu pana jong ubarang khatnyo snam ka arta bakilai let banya shong banya sat bat kita ki priu ki balek kam auria lane ki criminals But kat bakilay syong lay sa taga jakali tuk kana ba ka way sngi katan ka ka bacia ba uneu jurek bat tomek na try ka taga de ka teng jong kini gi para jing sha upara jong ne ba la pet na ga jail but kat akan ni ka bor pulit kila let ban yet you ne jurek andre ki klem la ban sham tat ando ka taga sngi ana ki nebro angot kila let kila ya dikat but kilay syong hakata gaway ka park ina ka jaka syong kai but hakata gaway ka sing kat baka ni gaway ka nurse kanang yat ban let changing tray kara gaway ka plan ka padan bisa apol hapo ka plan but kini ki armut kilay let ban luti ya ka kilay let bejat ya ka ni ka brew but kat kun bejing tu kana kilay penyap ka ni ka brew kata kala pen ki biang ni ki pulit na jing syab kini yet kini ka brew kado yawai ki yok ban kem but ya kini ki armut la ai ya ka jing saja bakin syang patok arposnem jing itu kana ga ong bahdin katu kat mi por arposnem klayat neu pasto layat na kawai jaka sa kawai pat bandai treng kawai ka por kat budon syapang mini jong ka ripolen ladon haga balang jong kata kawai ka priyo ka baong ka para jong ha jing sya ka itho yuta wei badang shu mi na patok pat neu priyo badang shu mi na patok ka jing sya usngot nat bhawan puli ka Baibl kamut neu tomek but uneu brio hajing shaw la puli ka Bible but kaniga brio ka itho ya uru kelas snow day hajing sha bunyo jing rap naman hadin bula light na patok hadin arpo snem dan jaka shu ban let chano te kumta ki prabangai ki padon haganika snong lublin ka snong ka basapang ka basapang shatay lamini John Garipolan kila khot ajing shay ne orang ba wan banya senglang bat ki akaway kesngi ulai kendo bat ne pas Marius baru lakwa ban shimik Bible study kat ulai shimik Bible study kadang ka pat ka bajia ulai shimik Bible study kadang ka bajia bat une tomek ulas sedang ban kan mau yang kisngi ki por belayan na shadin bat teng ka ban kendit yu pas Marius Oneu breu sedang bantim bantla hapedeng kejing puli na ka Bible bat upas Marius umla ban sngutho baleng kene gajia rai ka wegas ni kumno tomek ulap pen mi pathay lo ong petchne ngamtip mapi pidon kejing ka baha ublay lo kerkuya pi takadaw kila ban mani yun ublay uba piwan ban yalap syanga rai mangapan habang apet ya kejing jonga kemi berukpa jonga jing sya kidai babuat jakra Umben jong audio boleh ben yang teng habang abam ubiak daka kerkat ha soup bowl jonga bat ngam ju yo ya no ke jing e jing sha long sem
Te upas Marius ulas ngau do jing kermen but ulah dumboy tip nia syo agano rukam la se bun ya kren ba une orang ba utomek ba une un small tho ba blay ba u yalap la ne blay ba u kren ude blay ba e rai kom no hadin kat tu kat ni por kila sedang ban beteng hi kata jing poli Bible study hagaway ngi kadang ka ke baje but uneu tomek ula bitar hado kata ta bolo pen igen jing bitar akma jong pas Marius but kat bo pas Marius ula pen ula dap lagi jing ting naman kamtam hadin bula tip bo tomek ula long away neki prisoner neki nong sha set bendi namal ula penyap yano ula dap lagi jing ting wala kata ru usu duai play but u pan borno play kumnor kata kasi gayan henry uni Pastor Marius udah kenal sa siapang jorek ubala pet na patok but tip ke bala jia yo neu breu henry kumnor hagatas ni uni Pastor Marius kat bola ai ya gajing kentu yo ne tomek ula medei hajing syaban pediang yu Jesus Christ kapor kalabian balada mem pediang yu Jesus Christ let's say yo men support siya gajing jat te ulanang bitar syo une Bible student jong Pastor Marius kadoy wai kadon ka bajia baru Pastor Marius snap shane ngan yato eme go way gajing yato kana but hadin mes snap kata jing yato kana let's say yo men skong tho iki contain chona ula badon uta jurek ubala kwa hajing shaban baptist and right naba umla bandrai ula boy patcha ke jinja kadon ke bakta you know tomek namal utau breu bung neu Pastor Marius uli thok khana wang bung neu breu jing sha ula pen light no ya kalat ke bula yo ban bo Jesus Christ lada ula pen baptis aku tu singin kan begitu gin reungut la se unjen lalong breu ba ha na yentip menta sono don ke baman you but Pastor Marius wana kani ke hikai u tomek peruang la meru menum yeng na kabantao Jesus Christ let's say men support shi jinja u tomek ula shujao di umat kat bujao di umat ong Pastor Marius pitip u jorek u dei men jonga but they u new jo men na jinsha benilai trailan ban penyap ya to kanaris u kejito kana ka ong u tomek menne menta udon apok gajing sumar umpatla ban ikakyat henry ukwa ban shimijing ban baptist gajing itu kana ga kam sotanat kalam balemba utomek don sakumba arnot gibreu hakata rehab center ba shong musa ulala ban yasam pan jing sha jong Bible but kini kila kloy ban shimijing ban baptist gajing itu kana ka karpat ya piu nga ban yin duai na ban tau utomek kana bon la ban shimijing ban baptist kadon go way ka khot ka ba utomek go ju kan mau but hot ukwa ban bod yu Jesus Christ na ga jo por ga dang don ne jing video ga dik ka bam na ga ne ga khot ka de ni Isaiah san pusan ga khot ban rio ko ba ong to yit yu blay ka pidang la ban shem yu to khot ga kerteng jong ka ba udang don hajan la ne ka ba udang hajan kini dei contain hajing sha ba Pastor Marius ukwa ban bo hagi jing jing perkat jong piu jong na ga ne ga sni la dangi la yat sakma no blay la dangi la yat jangai nagalenti jong blay dong in pai shu kat bo blay udam don hajan dong blay kurku yang you way lembaga nega mission story la nega kai pod mission nega step nega pod banyak penting kajing mani jongi ingin ya pen pai ya kajing show Sabat Skul paralog ngangan lum ya kajing show ko mangi jele na ko katio show ko pat nga kerpat ya piru lese opinia lum ya kajing show kilong yeng long sem pi dia katangin sing tuailan tong trai ngai dat ban lum ni let rengkan show play hagajing tuai au play pa jing bahab nenga ka step sabaton nyon ra ko try ni kijing ai ki berit ki jongi hot nyemla let's say ko try ban ai palat banyak ke pangila ai ke ngi andre ke pangila ai ko try ni ai nuduk man sim wala di long jing ai berit
เป็นร้อยมาเมย์อย่างนี้ก็จริงไอ้ก็จงอีก็ทรายเมื่อเราก็คุยอย่างนี้ให้ชีพวนคิดรู้กันเมื่อไอ้งี้กับบามก็ดีก็ยิงบันช่องบันซาก็เม็ดก็บักเขียวัดฮับเด้งกินนี่กี่จิงปังคลำกี่ประดานให้สาวต้องสาวคุณจงอีเรื่องนี้สงงก็ทรายมาเมย์เมื่อเราดอนรุนการบัดนี้berarti angelกี่จอมเมย์กี่ได้อย่างนี้ไว้พี่ไว้ก็นี่ก็sabat tanการปังวันระกินนี่กี่จริงไอ้กี่จงอีก็ทรายสงบฮับเรียงบัดตัวไอ้ไปกินลมกี่บ่าเรียงหุ่นนะครับกระแขกกระบุรอมจงเมมาบสิเซนกิเลจงอีกุตรายยิดไว้กินปาโรอักเตมุจิสุอาเมนBless you bon, prawanget bagi parlok, pilaya no senyang syada kam bejong blay, lembaki jingkan show Sabat Skul do blay, unkur kuya pi, hagi long ying long sem jong pi, but nganget scam shen ngin la la seban penben, akan urukom ngin yo ban banyak penlang gini jingkan show ki pangilaya, lum na kawai katayo siya kawai pat hagi long ying long sem jongi. Te banam yo pen slam show prawangai in ya point no siya Sabat Skul lani ka jigi puli Sabat Skul jongi kani ka step ila point siya Lynnong ka basan but ka subject ka bangin yo puli kani ka sngi kaday by scripture alone sola Scriptura tang da ka Baibl hi sola Scriptura kata kaday ka jimot sola Scriptura kani ka katian hijing siya kaday ka kantian ka balapandon kamba hakipor reformation ni barok na try ngitip kapor reformation ka sedang naduk ki kiladon gitiket ajing siya naduk kat lai kat south spa senam hadin Kristen ray ka exact date jong reformation ajing siya lane usnem upatik na ba ki historian baro kilabo ba reformation kelas sedang lane kala yo ya kadur kum kata ka jing ya ki pentamai niam kadai hadin bu Martin Luther wala sai kido ki kendai teli ki thesis lane ki mat kibuyo persya ya ka balang Roman bat kejing hikai jongka kat sans pak kat nyo gane galajia bat naduk nanta kadon kadon ka nongrim halor kini ki reformers baki ong ngim don kam ban penhapo ya ketin jong play ha biadai bat ka tradition lane kijing melian jongi lane ki riti ki dustur jongi ngim don kam penhapo ya ka Bible hapo kejing ya syam jongi lani experience ngim don kam pen hapo ya ka Bible habiadai bat ka reason lani ka bot perkhat jongi penban ka Bible ka long halor bat dai tang ka Bible hi bangila ban yo ya kejing pen shai lembaga keting ke jong blai kane kadai kejing ya kran jongi kane ka sni bat shwa begini poy sa ka khot kan ma shu pa pan shu kran ku jing lang prang kanang begin smooth ho haga no group kom kani ka ketin sola Scriptura kila pendan kam or hakini kisngi ki don shibon hajing shaki extension jong sola Scriptura ka don ka tutas Scriptura ka bamod ka Bible barok away ka don ka prima Scriptura ka bamod ka Bible ka wan hashwa jong ki way pat ki source of authority pi ka don ka jing habang idon shibon ki source of authority lane ki jing tho ki ba yalong marang kat ba ketin jong bleng habadon ka jing bam ya hab jingmut habdeng gini ki source shanong in let bangin yo ya ka jing hikai na kabanta ka balang jongi te manchem tayong ilai puli khandiat habedeu kane ba ka Bible hi ka long halor jong ki aka baro habang idon ka no conflict ni let ka ketin jong bleng ba ka Bible ha jing shak resolve ini ki aka baro but ni kami Seventh-day Adventist ni nget ba ka Bible hi kala ha jing shak pan wanra ya kane ka jing penbed na shukwa ajing shaban shu ai gane ka background kandia balay bu Martin Luther rekat bagi weki reformers kilakwa pan thamai niam lane kilakwa pan reform ya ka jing Kristen ka davalom bahaga balang Roman na hagito ki pon kadon ka tin ka jong blay bat kadon ka tradition lane ki riti ki dustur bat ki riti ki dustur hajing shagla long halor jong Bible haga ba ka Bible kam hikai ban ka balang ka ong panamar ngingi don ya bor man pentrikam ya kariti ke dustur ba pim don kam ajing syaban snap ke tin jong blai kani kala kta jur ya babon ki reformers kum John Calvin u Martin Luther u Ulrich Zwingli kum ta terter enrei habakadu
ke konteks yang mana ke contain kamut kadai tang ke Bible but tang ke Bible hi kamut bangim don kami ke tradition ko menglepat macam tayong don kami ke tradition lani ke riti itu store ni don kam ya ke buat perkat lani ke reasoning ni don kam ru hajing sha ya ka culture lani ke kom im jong ki breu Henry lada de badon ke jing tengko hapdeng kini bat ka tin jong blai kadai ka tin jong blai ka balong halor hajing sha Sola Scriptura, exact translation, come they Bible alone, they Bible only as a sole authority. Dan they tang Bible he, kaba long halor, haba niyet hajing shai gijing hikai, habi day but the doctrine, but the theology, but kom im jongi way piway. They katung ka reformation hajing sha, ki ong ba ka Bible ka day ban long halor ka tradition. But the tradition kam day long halor jong Bible. Ka Bible ka day long halor ka Bible ka day long halor jong ki riti ki tustur baro ki riti ki tustur halor ka Bible. Ka basno si kalong hagini gisngi happening jong babon ki Kristan. Let's say la ban long mapi mangaru ni labo ajing shai ki riti ki tustur halor jong tin jong play. And right manta baro si kwata ngini pen. Kat no kalong ka badon kam bangin bo ya ka Bible haga jaka ba ka Bible ka don kam bandon. Ngimla ban penhian ya ka, ban ngimla ban pentak dor ya ka, nor ka Bible ka deka ketin ke jong blai, but ya ka Bible klongwan da ka jing tmu ke jong breu. Ni pai no syaga dekot kan mau, but ni pulih biang yang tu jing pulih sedang Hebrew kalau nong basau, kot ka bakatan, ngakwa ban pulih biang itu ikentin. Ki jing pulih ilong kum ni namar ka ketin blai ka long ka baim, pi ka ketin jong blai ka long ka baim. Namal ba kalong ka baim, kalak ban hikaya pibet yang larga ketin jong blai kalong tang ka jing tho. Kam dan jing mantoy pi yang bangin puli ka ketin jong blai. Rai namal ka ketin jong blai kalong ka baim, ni hapan puli ka, namal balai de ka ketin jong blai bala ban hikaya ngi bat am ta kata, ka ketin jong blai kalak syuban le ayu, tu ni penting. Bat ka ba don bor, bat ka ba kam nep ban ya ka no white lam arlian serti. Lagi yo snow ka white lam arlian serti problem. White lam arlian serti sing saya ni white lam kabalaban pom boro arlian ka tin jong blai kalaban pom nadong sadong ya kan no jing bakla ka badon let's say hagijing mo jing berkat jongi lane hagijing im jongi to bat ka ba pe hadu ka ba pen klat ya jing im bat ya ka ben sim ya ki mat bat ya ki clench in ru bat ka ba bishar ya ki jingmot bat ya ki jingtmu ka donot ka Bible hi kalong kata ka bala ban bishar ya ki jingmot jing perkat jongi bat ya ka jingtmu ka donot ta ka daong ki Seventh Day Adventist bat ki way na try ki bala mi na ka Reformation movement ni pensyong nong rim ha ka Bible bat ha ka Bible hi habangi ong ha ka Bible bat ha ka Bible hi ngim ong bangi shim tang shibanta lane ka testament barem na testament tumai rangi shim ya bar on rupli ki kitab lane ki kot bat ki shiti ki padon ha ka Bible ngakwa ban puli hajing shai gani ka way ka statement ka bangi yo na ka Sabat Skul ka Bible kum ka an sanshar lane Scripture as ruling norm. Pi habi ada ka Bible ni haban kan mau ni ba habang ya puli theology haba ni pendon kami ka Bible aga jing im jongi la ni pendon kam nagbenta ka doctrine la ni nagbenta jing hikai ngimla hajing shaban ya light na ka eba ka Bible ka kren. Den ka ni ka daw idon kam ban sungto e ka jingmot idon kam ban sungto e ka context ban idon kam ro hajing shaban shaiman simakoi boon penshisha yakini ki paro mensim tayong ilay pet bo uman simakoi ula ai ya kaktin lembagi nong itulu pa lembagi nong thought jong Bible baru de men simakoi bala ban ai ni ya correct meaning la ne ka jingmot ka badeng kat kum ki kantin ngani to ipi ka Bible uni long tho ukren ka way ka mat ka bang sngotanan do ka tata uang baha ka Bible unono ubreu ubam nang bam start ubreu ba start ru la da usulet ban puli Bible ya rengkat baru play lembau men simakoi ula ban smooth hope ya ki kantin jong Bible ka kantin jong Bible ka long ka ba shai hado ka tata Henry ha jong por amru haba ni puli Bible nimla ban shushim ba baro ki long literal kung bagalong Henry ki don ki parshiru lani ki figures of speech
but ha ka jaka badon ki figures of speech ni happen smooth ho lembaga context lembaga jingmut ka ka jing thmu jong ki record ki bangi puli ngan shu ai nuk sa ya pi ting kum ka tu record ni puli mentan record kan mau ka Bible ka long kum ka white arlian serti kan ni ka parsi ka ba ka kitab Hebrew ka penon kam kamut ba ka Bible le se la pi ot kubi nang ni rolong la pi ot pan nang ni rolong kadang parsi ke ba ni keren but haba la pendon kami tin jong le kum ka parsi ni haban smut ho ya ka haga parsi ndai haki benta bat ba ka Bible ka shai ba ka Bible ka ya thu khana haga rukam bangin la ban smut ho klam ada tin habam don gini parsi ni la ban shim ya ka literally la ni kum ba ka long habi dai gani union nong tawong experience reason tradition as subservient to the Bible lani ka jing ya kendo jong Hebrew lani ka jing ya syam jong Hebrew ka bor perkat perdan lani ki riti dustur ki long hapo jong ka Bible Henry ka ba kam kom san ka long nama ba ka Bible ka long ka tin ka jong blay ka Bible hi ka la ban pensyai yaladi daladi habang yung ban pensyai kamut ba ya ka ba ka Bible ka kren haswa ka record ka ba hadin kan supersede ya ka record haba ngia kren spang ka principle ka Bible ka la ban pensyai ladi the Bible can interpret itself kamut ba ka Bible hi ka la ban kam ai jingshai shusho halal kan okapan ka bangidon na se jingkali ka bang ya puli ka Bible takadaw ka Bible hi ni ban shim ya ka barok away yem la ban shim shi khot ang nei shi khot ang tai la ni le kom ta kan don ka jingma ka babon na ka banta jongi ki krista na mar ginam so thoi ka jingmot ginam so thoi ka context but ngin ya puli ka Bible ko mangili kran man shim ta ngin ya puli ka Bible de ki khmat jongi de ki khmat jongi tai bla thok ya ka tin ka jong blay habide ka ni na shikwa bangin ya pai sha ning kong koren ka nong ba sao ba khot ban riu Hagani ka si prabanget yin siya pek di principles ka bingila banyo na gani ka Sabat Skul and ray ninumya keren palat yung details baro and ray wala ka taro ngan persyanghi banom siya outline na kini gimat kiba don kam ningkong koren kalanong ka basaw bangin ya pek ka khot ka ban riu ningkong koren sao han riu pek ki jing kam tu ki jong upol na try ki don ka jing thmu na banta jong pi jong agini si bingin so thoi ka context but bingin so thoi ka jing mot rukom jo the kaban re bang te ya kini ki ai ru ko para bangai ngala pendai shalade but shaw polos na banta jong pi ba pin yo nang dangi ban ampalat ya ki ai balat ho kanang bo no uno na pi on le meng nagabanta way banya le ya way pan pi u apostle Paulus ngotho bahaba ki breu ki sedang banya tai banya nia ki pen kami juga buat perkat jong ki philosophy jong ki lak ban penrem i way re u apostle Paul wong tang na Bible hi tuat ka Bible balang ka Bible hi pi day ban pensisha iki paro baru apostle Paul rengkat ber Apollos kila let ban hikai yakini ki para Kristen Asia Minor gitu ki Paul ane haki ri ki badon hajan Palestine lani syong bet ki hima Rome gitu ki Paul bu apostle Paul dan kini ki pre baro ajing sya ula kantu ki bapide ban let sya Bible habangi puli sya pangani ka benta ka Bible bat ka einsen sya lani Scripture as a ruling norm nimut bala se nimdon kam ki way jing tho Nim don kam ki dictionary, nim don kam ki concordance, nim don kam ajing siya ka don the way quotation ka ba na yon ng Sabbath School ka ba nasnotan na. It does not mean that we don't need dictionaries, commentaries, concordances. All these need to be evaluated from the viewpoint of the Bible. Unim nong tho ang ni, uay ka jimot jim perkat hapiyo nga, tuyo piyo ba niya nga, hawait ka Bible ka day banlong halon. Henry kidon ki banta ki ba ublay lese ula kta igini ki bru ki bla tho ki commentary ki dictionary um ta ban kam ai ngi ka jing shai ka ba kam biang shusho leng ba ka jing etre jo mensim ko ngim la ban klet ya ta Henry ha ka jo pon ngim de ban ju priang ki Henry ngi ha ban tan jo ki kat kum ka jing kren jong ka Bible te
Kung kisam net Adventist ngelaju kan do ikat tu kat ni jing sya ki baong. But ni don kam ya Bible, but ngim don kam ki dictionary, ngim don kam concordance, ngim don kam ki commentary. Rai kata kalong ke ek babakla pra baget. Ni ye shwa nagaktim ke jong bleng. But lada ublay ula ban ai ke ya ke jo ke jing mod happy ban kat bangi pulih ke Bible. Kandang ke jing after tin ni ublay unum la ban ai let's say haki nong thought ya ke dictionary but commentary. Gila ban baklang am bakin day malang apor. And rai ka balance of the Adventist ka don ya ke SD Bible commentary ba kung balay spa sound spa ngot ki scholar ki layawan ki laya deatay ki pet ni jing thought jong memway ki pet na Bible but hato ka don ka jing bakla hato ka don ka jing palang. Hadin datagin say talk Bible commentary. Pi habang ngingi puli. Ako ay kaliang ni don ya bor ng perkat ni don ya bor let's say bangin ya yet ya ki kitab and rai uniu nong tho uong hane ba ya kini ki jing talk ni hapan tenjo la ki long kat kum kat tin ke jong blay ni pandon kam ya ki ha ki jing puli jong ni malgas ni rai la kim long kat kum kat tin ke jong blay pan at rai man sima khot yun ya lam ni ba ngin tip ya ki jing shisha Udah nong thọ kan tu, kat kong kikam ki apostle kalau nong bakat nyo kan kat besipo bakat way, uang ba ni ki Kristen lagi ni kising day ban long thick kong kinong beria, kat bu Paul ulalet ban yalap bagi synagogue. Hadin begini kinong beria kila yo snow gejeng yalap kejong Paul. Kim shu snap ki ong Paul ong kumta, Paul ulakren kumne, tengingin yang ngek kumta kinong beria lada pi dep hadin kan gejeng puli juni. So maleching puli kalau nong bakat nyo juni kam ki apostle kan syamam tu bagi nong beria kita let banyit banya hato Paul ukren kat kum ngaktin kejong blay. Paul hagitu ki Paul ulong uriu ratba habat ki priu barok kila buram shikadaya yu. Ragi ni nong beria kila le ke hatam ya ke mapi mangang ni ban le ni ngi berkata long bangin yet benia. Lada ke dictionary, lada ke commentary, lada ke concordance, ka kren persya ke Bible na trangi don ya hop banum pedian ni tai jing tho. Rai jo Paul lada kini ki tho ya ke ke Bible ka kren. Na trai kam don jing ni bangin pedian nama barok hi kalong ke jing thu ke jong play ban ai ngi ke jing tip shushu shapan ki jing shisha. Ka ba kampai kalong Nên con nhìn nhá Sắc các tin dòng blê Hãy lát mất xuyên bọc khôi Bằng nhà làm những gì Là kỳ đón kì bật tay kì bạc khăm Là thay nghi đây bằng nhà wrestle Cam đón chinh bằng toàn chinh một Năng nê năng tay Rai nghi hap bằng tip bạn Yà kì dì một kì bằng nghi nghi yong Sùm ha Wat nôm Sông thúc bạc lại nga Yà kì dì một kì bằng nghi nghi yong Nhìn đây bạn bằng yết tinh dụ Các cùng kì Bible Đó Nghi yát nội sắc mát Nó có bọt là yát said Kà jing long shitali Dòng kì Bible Cái jing long shitali jong Bible hot ni lai pet yang ni tayo ki blayad na shadin ultimately kalau nong balai de kau pakat rio barok ke Bible la persat mensim la nekiktin ki jong blay barok ki long ki bla persat mensim da udi ta daw ngila ban yo jing hikai ng ba jong ki ngila ban bet ki jing bakla jong leng ba ka tin ki jong blay Petras kalau nong ningkong Petras kalau nong ban ningkong ke kau ba po ka ong ba ke Bible ke thamwan da jing thmu jong brio ban galawan da jing thmu ke jong blay leng bau man sim khoi te habi dai ba jing ni tali jong Bible propaget ngin shio pet atli de khot jing sha ban ngin persang man yo jing hikai habi dai ba jing tali jong Bible hato kan ne galong shi tali jong Bible na kan ne galong shi tali jong Bible ne kan ne bro away nrip tali kitab galong shi tali na Bible ngin puli tang atli de khot ni kong ni pai sha titas klen nong ba ni kong titas ka dai mas ndep ka shiti jong Paul shi Johannes titas kala nong ka baningkong bat ka khot ka ba khandai titas I way khandai ni pet ki kantin lembaga ni ka shiti u bat skem ya ka tin ba shisha ka ba long ka ba kum kata ka jing hikai ba onyo long u bala ban sneng ha kata ka jing hikai ba janai but ha ka jing ban kendo ru ya kiba ya parshi but kiba ya kendo ya kiba ya parshi kadang don ka benta to lakot kiba ya parshi kalian kiba ya parshi kalian tingyu I hangni beladang ngingim puli ke Bible bro ka way nga try ngin mla ban hikai ya ka Bible ha ka ba janai tam
rai habang ni pulin du Genesis hadu jing penpau dei hanta bagi yo ya ka encapsulated knowledge bangin pensisha ya ki jing hikai jong Bible tu ni pet ya ka shiti jong Paul jong Timothy kalau nong ka banding kong bat ka khot ka ba khat lai ning kong Timothy iway khat lai ki kan tin ki basngo tanat bat hang ne ru biang u apostle Paul u kan tu ya ki prabanget ka bukan tu ya piu yang ngai ki sngi bangin pen la jing bot ni kan tin khot ba khat lai kong kum ni langal long ben shua u ba kren ben bat u ba be ben bat u ba pen sniu Henry lale isen yanga na bangala le da ka jing bam tip ha ka jing bam nget ken pi ka kantin ka ba u apostle Paul kren hang ni kalong ba hoi ka jing bam tip jong u lale shibon ki ek ba bakla Henry on do latip u klem le show kita ki ek baro ka tin jong play kala ban pen kala you know no breu na shukwa ni ya phai ka shiti ba aru jong Timothy shiti ba jong Timothy ka Lynnong ban kong ka khot ka ba khat lai ka ni ka dei ka khot ka bang kwa ni puli Timothy iway khat lai ka ni ru sei sen ka kai ni ha ka no ru kom ni dei ban shim ni tin ka jong play ban shim ka lum lan ma ka tin jong play ka long shitali kam long shibantang ne kam long shibantang tai ka tin jong play ka ong to yai bat ya ka rukam ki ktin ba janai ka bomot ya ktin jong play ya ki ba mela yo snow nanga ha ka jinget but ha ka jing it ka ba hau Chris Jisu ka ne ka ktin ka bo apostle Paul ya tulay lap ka long ka ktin ka ba long shitali la ne ka ba kelumlan ba apostle Paul ulay lap tik ka kum ka jing yo no Jisu Chris Habis ada juga theology jongi ki Kristen. Buat kanta mi ki Adventist. Kadang ke position ke bangi ni ship. Ngim ju shna ya gano ka doctrine jongi halor ka way ke dekat. Idan shibon ki bentar baga Bible ka keren. Badan tang ka way lan atli ke dekat jing sha ba keren pangano no ka jing hikai. Ni kami Seventh-day Adventist. Ngim ju pen long doctrine lan de baga dan tang ka way lan atli ke dekat ba keren pangano no pang. Henry habang ni tau ki doctrine jongi habang ni le theology habang ni tau ki doctrine jongi lane ni ka doctrine jing sha ka dei tang ka position statement jong balang Seventh-day Adventist habang ni tau ki doctrine statement jongi ni shim ya ka Bible kulum lang ni shu shim tang Genesis lane nang tang ish ka thought nang tang ni shim kulum lang habang dei ka no subject ni puli kulum lang dei ha ka tau kom prawange bangingin smooth ho kam shai ya ki subject iba pair baga Bible ka kren shim kanuksa ya ka jing bishar haba ni kren pang jing bishar ngim kren tang jing bishar ha kitab jing pau lane ha kitab jong Daniel ra ni pe ya jing bishar nado the Genesis hado ki sngi jong ki kon Israel hado ki po jong Jesus Christ ta ter ba ni thawi ga theology ha ta ko kom ka Bible hi ka long shitalo lane ka long kolum lan ya ka ba ka long shitali unity of Scripture Ninya let no cha kabanta ka balai kata the clarity of Scripture ma nim the don porsho ni don slightly mat ban puli clarity of Scripture pingi kong ka balang Seventh-day Adventist but kanega don hajing shaka haka doctrinal statement jongi ba kom ki Adventist ngim don kam kaktin parang baki don kam baki panon kam ne ka we do not need an ecclesiastical magisterium to get the meaning from the Bible ngim don kam ya kinong yalam lane ki nong yalap kuman syong no bangin yo ikano no jingmot ka Bible ka long ba shai ba clarity in Scripture kanega dega way na ki mat ki ba nu nong tho kanega sngi ukwa on pan shai ngi way ba larang ni don kam ban yit ya ga jing shana ki tin jong ble kumang laban mane larang ni pule ka long be tik kumang long like no stang abadon ki parshi ni hab ban punon kam ki jingmot ju perkajungi ban pet ha no context ka parshi ka kren we do not need an ecclesiastical magisterium to get meaning from the Bible ki ba bon jing sha ki haban lechi sadhu ki haban lechi rustan ha parang yong ki esoteric clergy ban yo igano jing hikai ra ka pasngot nat hangi pra bangai ha balang jungi ni pen shom nong rem
haka jing ikai jong aktin jong blay bangi barok ni long ki lendo akmat jong blay the priesthood of all believers. Hoi ni don kam banya sam kaliang, ni don kam banya yo jimot, ni don kam banya pensani way. And ray ka jimot jong statement kalong ba larang akwa ban yo gano no jimot larang penut pon na puli ke Bible ngan yo hi ya kene ke jimot ngam don kam yanor le 7 ra kene ji kai hanga hoi ni don kam ban don ki pray ban introduce wat song thok patla yanga halor kene Henry ke Bible hi kalong ba shai you no brew ba puli pinda shupa ya balang 7 Adventist ubre bam nang ban thok bantar ka bo puli ke Bible usdam ban puli usyabi ke jing shisha ke badon ke Bible te kene ke pen I baga Bible hi kadai ka contain ke bu blai la thot na ban ta jong ni pat ki khon ki jong ki bakwa ban yet ban ya ngin shem ya ke jing shisha the priesthood of all believers in lai pet ya to kamat kabalai unong thought hajing shang sultanat ni ka statement bu on study the Bible for ourselves ni don kam hajing shaban puli mid bat sngi ka Bible kana ban ngi hi ngin small tho but halor ka jing small tho jongi ngin rai yelade happy day ka jing day jongi baru play ni day ban Bible is to be taken literally unless obvious figures is intended. Hai ya Bible ni ban shimit ka magalong like no tang habadon ki parshi ni hapan sum tho ya ka ki parshi hai ka tin khasi ki shudai tang parshi rai ha ka tin parang ni don shibon ki figures of speech ni don ki simile ni don parallelism ni don ki allegory ni don ki metaphor pat kum ta ter but hakini ki sing problem ngai balai bangi don ka ne ki jing puli no ka don ka jing ma pi ladang ni penon kami ke allegorical method tane ya ka rukom sum tho ya ka Bible da ka bangi bo ya ki jing sum tho la jong jongi ko mangi le puli man shwang im dai penon kami ki opinions ni bo ya ki opinion jongi la ne ki jing sum tho pre jongi halor ki jing tho jong Bible hanta ka don ka jing ba ka jing bakla ngim la ban bo ya ki jing sum tho pre jongi ngim la ban pet de ki yit khmat bre jongi kum ki khasi halor ki jing tho jong Bible nrai lemba ki khmat ki jong blai lemba ki khmat jong man sim ko na trying in so thoi ka context ngin tepi ka jing mot but ngin la ban penon kami ka jing im jongi ngakwa ban pai no sha scripture interpret scripture hoi like that mane khandia but ngin shim ya ga nuksa hajing sha na Lucas Lynnong ba at kusao kane ka de ka principle hajing sha ka bangi kum 7 Adventist ni penot kam haba ka Bible hi ka batai yelade haba ka Bible hi ka wan ra ga jing pen shai halor ka e bakala kren kamju pen rem ya ka to jing pen shai ka bangila yok man shwa pen ban ka yai at lane ka yai beteng lane ka yai pen shai shushu ya ka e ka bam pat da shai ting yo I hang ni hajing sha barak ting jong play ka la hi ban batai dalade ya lade larangi puli ka Bible kum bakalong 66 books as a whole ka Bible hi ka don ya jing tho khana lane ka khobor ka jong play ka bala bit ka bala bian ya piu de nga bangin tips pan ka jing tho khana shapang ka jing pen im ka jong play ni way bi way tongin shapuli satang kane ka khot hading ka tang ni pen kut no da kamat ka bakado ni pe ka Sola Scriptura but ka Ellen White maladon shibon ki ba ong ba ni ki 7 Adventist ni shupuli betang jing tho jong Ellen White ni puli ka Bible ni pe ni jing tho jong ka Ellen White ka ong ayu habi de jing tho jong ka hot ki jing puli ki basno ta na na shwa tang ni pe Lucas ka Lynnong ba ku sao Lucas at sao but nginya pet ka khot ka ba at nyo nginya pet kum no jisu man chim tayo ngi lai puli ka banta ngi lai puli ka banta man chim tayo but ngi ba ka ne ka dai ka jing ya jong tu sanran jong Christia na Jerusalem she Emmaus but kum no jing sha ki klam sung tho ya ka Bible pen ban jisu hadin ula ya but ki ula snap ya ka jing kren jong ki tat hado bakala poi ka por bu sngo bu la hab ban pen sha ya ki un sa stam ban kren ban pen ilung ba ka tin ka jong blay Apple sao cái khóa cái bạn Apple nhau rồi tin trong play cái ông cũng này they about us dang no Moses but na kinong itu pa baro ula pen pau haki ha ka jing tho baro yaki ru Japan yalade habula kren Japan jong u kita isan ki klam so tho ka iblaja yu Jesus Christ la dap dari jing do jing kermen rai andau la ya nado basnang ka Bible hado bakut
kila syai ke jung jung berkat jung ki baik ke khot basau kusau basau kusan ko ong no ula ong ru haki kini kilong kita kitin ya ki bangala kren hapi men bangadang don lembat pi bada day ba on pendep ya ki ai baro ya ki bala tho ha hukum Moses but ha ki nong yatulu pa but ha ki sam de shapang jonga anda kumta ula play wang ya ki jimut jonki ya kaban champagne ya kita ki jing tho prabangai wat kini ki senran jong u Jesus Christ wat la de kidang ya puli ya ka Bible re kidan shipon bakim laban soto mapi mangar ngi laban na aga joka ling hajing sha ngi laban puli ngi laban soto right kumbu Jesus ula pensyai ula play wang ngi jimut chim berkat jongki and ya tho ya pi la ngi long ki bru ki bas ngoret hakmat jong Chris u kloi ban ya kren ban ni ban pensyai ya ka tin jong u baro kumbu la le ikini ki senran ki jong u kamat ka bakat do prabangai Sola Scriptura and Ellen White Kamem White hajing shisha ni kum ki Adventist ni sha kano ba ni jia puli ba tang ki contain jong Kamem White Andre Kamem White hidal de ka ong ki jing thot jong na kim long halo jong Bible la do bre open halo no ki jing thot jong Kamem White kata galet mar persha ye ki jing thmu jong Kamem White Kamem White ka shu long ka pioneer jong ni Kamem White ka long ka nong ye tholu pa kum bangi kum balang 70 Adventist ni small tho but ni pediang kamot bagi jing thot jong ka ki long substitute no ek Bible la ne ki jing thot jong ka ki long halo jong Bible ra ki jing thot jong Ellen White hi la pi pet na do ki conflict of the ages series but ki wei ki got kum ba sao pol tam ki got kala tho but la don ha jing sha ki wei ki got ki bala pen kalash ki wei ki contain you e ba kam White kalong tik pa tik ka kum Bible na ma ka jing e jong ka kala yo tân rai no Martin Luther ka mo sola Scriptura la ne tang ka Bible hi ya ka ben ngin yo ka doctrine jongi ngin yo ya ka theology jongi but ngin yo ru ya ka dau bangin pentrikam ha ka jing im jongi ne skwa ban puli sha ngan puli ya ka ne ka way quotation ka bangila ban sham na testimonies for the church bla thot ka Ellen White Hadin ka nega jing puli jong ay ka quotation na smooth ho siya ka jing tmo jong Ellen White kalong bansyo ya rap yung i bangin poi siya kaktin jong play ka Ellen White kamot balong bagi jing tho jong ka kan shim no yung i kam chinay na ka Bible kini gida i kantin ki jong ka ong you are not familiar with the scriptures pi pim tik yaki jing tho ki bakhoin If you had made God's word your study, let a pila pentrikam, let a pila puli hop yakaktin ki jong blank, with a desire to reach the Bible standard and attain to Christian perfection, you would not have needed the testimonies. Kaong let a pila puli hop yak Bible, pinom la don kam yaki testimonies. Ki jing tho jong ka kam on pagi day ka Bible rek on pagi day ki testimonies like ki jing pla. Ya ka bakayo na Bible ki jing sung tho bakayo na Bible ka persyan ban batay but kaong ladangila puli ka Bible ha jing siya blame non kam ban pa ya ka Ellen White jing siya ban yo testimonies ka daw long bangi Hebrew ngim puli ka Bible ya tho bak nga gini gisni pigi prabangi di basyong basa ki yeng jong pi hatong ngim puli ka Bible man lagasni ladang puli ka Bible man lagasni na try ublay Ukraine ka nega juk khubor ha pibar hanga bangi don kam ban yet ka tin jo but habang yet ka tin jo dai han tam ngim shem ka jing shisha ka mem White ka beteng hagan quotation ka it is because you have neglected to acquaint yourself with God's inspired book that He has sought to reach you by simple, direct testimonies. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume Ba'a, Aslaga Ban Rus Pat San. Pig Ellen White kaong bagijing thought jonga kilong hapot jong Bible ka long kum ka sngi gijing thought jonga mem White kilong kum upanai ki bayarap yiki priu bagin poi sha ki shakaktin jong play kuman syong no abang ipuli gino no kat bon sen kay rap ini bangin kamyo jing tep spam ki ek paro lagi jing tho jong Ellen White kadai ya piu na bangin sung tho spam kaktin jong play but the jing tmu hi jong ini kat ki jong ka kalong bayangi ngin kamla ban penut por bat kaktin jong play
bunsin yangi langsung tu pakla but kidon kibreu kibalalet jadu tau put ban ong ru let's say bagi Seventh Day Adventist ki pakla kam dekat kum dak tin jo blain rai lan pipet ko wai pa ko wai gijing hikai natrai nadam shatong hi ade nan ba ga Bible alright prabangai to blain ko kuyangi kat bangia puli ya dak tin jo blain ni puli testai dak tin jo u ngait scam kisi por ban wan nin kamla ban ailat ya dak tin jo blain bahkan palang hangi bahkan pensyai hangi yang jing shisha ke bupuan tanya penwai no akan nega Sabat Skul jongi ngenya pai shaga number jingwai ke bashispa saupuwe number jingwai ke bashispa saupuwe nakot jingwai batumai nakot jingwai ke barim shispa lai puar itu ibu penon kami ke SDH hymnal aspa sanpuwe aspa sanpuwe Nginya ruai ke kot ke ba ningkong bat ke bakado hadin kata nginya penwai. Ayos no lang kene jingwai prabangit. Nasya Keblai shibon ko try lang ba katuga Sabat Skul mala ay shibon ki jing hikai baga balang jome galapan krek na benta ki dekat balang baro ngait scam ko try lang ba ki ne jing ya puli jong ngin kam nang ngin kam start haga no grukam ngin shim ya raktin ke jome baga long Tang Baibl baga Bible hi halor ki ai baro ban aingi ya theology ban aingi ki jing hikai ki jing im jongi but ban ai yang ngiru ko try kita ki doctrinal statements ki bangi kum kabalang ni permit na kawai ka Porsche kawai pa kerku yang ngi ko try hagi kentai ban sa jo ni sabatan don kat ben way belai snot lang ko try lembaga ni YouTube channel lalu day badon kitu ki bam yo lat ben snot kat bangi rai men tip ko try iki reungat ki be mane ka ni ka sngi itliu yang jonki men kerku ki barok lang lagi day hari Khasi bajantia na ka ri jongi brokawai lane haga perthai shitalo ai baga jingker kujo sabatan ko try kan long halo jongi nado menta shadow ki ata bam chukut amen Play bon propagate play shimbanda kaneka Sabat Skul pila ban shimpor kandiat hadin kata ngin sedang no kajing seng ba to play kerku yangi kat bengi kendo ha kajing seng ya thok hana ko play shimpor